Ka seng kieng atiar Hynñiewtrep National Liberation Council, HNLC, ka la shim ïa ka jingkitkhlieh ha kaba ïadei bad ka jingjia pynpthei bom IED kaba la jia ha ka miet 9 tarik Lber ha them Metor, Ïew Mawlong, bad ai por shi bnai ban pynkynriah noh ïa ki jaitbynriew Harijan na kane ka jaka. Ka HNLC ka la ong ruh ba ka kynhun Butnar Shadow Squad, BSS, kaba treikam kum ka tnat ba kyrpang jong ka, ka dei kaba don kti ha katei ka jingpynpthei bom. Na ka liang u Bah Sainkupar Nongtraw, General Secretary cum Publicity Secretary ka HNLC, lyngba une u kyrwoh u la ong, ka sorkar MDA bad ka tnat pulit ki la kyndit ban shem ba ka kynhun jong ngi ka la lah ban leh ïa kaba kum kane ka kam thombor ha ka jaka ba jur ka jingpahara. Ngim shym la don jingthmu ban ktah ïa ki riew paidbah ne ki mynsiem ba lui lui, kumta ngi la shim ïa ki sienjam ban kiar. Ka long kaba donkam ïa ka sorkar ba kan weng noh ïa ki bor pahara CRPF napoh them Metor, khnang ban pynthikna ïa ka jinglaitluid ha ka leit ka wan jong ki khun Hynñiewtrep ha kane ka jaka. Namar ka jingpynslem jong ka sorkar jylla ban pynkynriah noh ïa ki jaitbynriew Harijan na kane ka jaka, ngim don da kiwei pat ki lad hynrei ban pyni da ki kam. Kane ka dei tang ka jingpynkynmaw barit ba lada ka sorkar ka pulom ban ai jingïada ïa ki briew jong ngi, ngin sa sakhi ba ka briew Hynñiewtrep kan sa poi sha ka thma kam pohïing. Kino kino ki jaitbynriew kiba buh jingma ïa u khun Hynñiewtrep kin ngat ha ka jingeh. Ka HNLC ka la ong ruh, ki pulit ki la don ha ka thma bad ki briew ki jong ngi, bad ngin ïada ïa la ka jong ka jaka puta bad ki briew jong ka, da kaba shim da kino kino ki lad ki lynti. Ka tnat kam pohïing ka jylla ka dei kaba la pynïaid da ki briew kiba nabar jylla, bad ki heh pulit kiba dei ki Khasi ki la shah pynlong kum ki ksew. Nalor kata ka HNLC ka la ong ruh ba u Bah Prestone bad u Sniawbhalang ki la shah pyndonkam na ki nongïalam Garo, u Mukul Sangma bad u Conrad K Sangma, kata nyngkong ha ka Congress bad mynta hapoh ka NPP. Ngi la sakhi halor kane ka jingdon ba la slem bah jong ki jaitbynriew Harijan hapoh kane ka briew Hynñiewtrep. Ngim shym la kyntu ïa phi ban mih noh napoh ka briew Hynñiewtrep. Ka jingthmu ka jong ngi kam dei satia ban pynshit halor ka jingïapher jaitbynriew, hynrei ngi pynshlur ïa ki Harijan ba kin leit shong noh sha ka jaka ba la pynkhreh da ka sorkar bad ban mih noh na them Metor. Ha ki snem kiba la leit noh, ngi la shim ïa ka jingim jong uwei na ki dkhot jong phi, u Lal Singh, namar ki kam pyntriem kiba u la leh, bad kaba la ktah ïa ka jingsngew jong ki paid nongshong shnong jong ngi. Shuh shuh ka HNLC ka la ong ba kane ka dei ruh ka khubor sha kino kino ki bar jylla kiba shong ba sah hapoh kane ka briew Hynñiewtrep. La pdiang sngewbha ïa phi ban shong hangne, hynrei kiar na kaba kam trai ïa ka jaka ka jong ngi, kiar na ki kam pyni bor bad ki kam ïa aireng pyrshah ïa ngi, lane ban pynbitar ïa ngi. Bad lada ym lah ban leh kumta phin ngat ha ka jingeh. Namar u nongtuh un ym lah ban long u trai.